fi baro banta ke singi sitarik benai John benai jong donor ba khuitam jong Jesu te wat klat man ke singi age jing duai lang sing sisem ban play chord len ti beneng kidon ke jing duai ya donor ba khuitam jong Jesu kham tam lele litany jong donor ba khuitam jong Jesu bat kanda fi duai kene ke jing duai man ke singi pin sa yi jing kar khu jong ble na banda jong phi na banda ke yin ke sem jong phi tena ko gospel kat kum Yohanes kalanong khat khandai de khot lai pho saw ngi pule kumne uwe na ki sipai lajar katta ula dung ya ka krong u Jesu da usum bachi sendon la karsoi ka snam bat ka but Yohanes utho uto bla yi kane ula sakhi uta but dangi pai shaka shiti baning kong jong Yohanes kalanong ka basan de khot ban riu ni pule kumne u Jesu Christ ulawan da ka bat ka snam amta da ka re da ka bat ka snam kan mau une botho ula yi gane but aga kaju ka gospel jong Yohanes kalanong arpho record arpho new ni pule kine ki kintien arpho new te pet to Jesu la ong yo Thomas wong yo kner ya lakti pat tuat ek krung janga pat wat artatin shu te kane kalong ki ke jing shisha ka balaja but Thomas ulong bodon bok ban tuat ek krung jung Jesu pat shisendan Thomas ula pla ke jinget kot ble janga bat kotrai janga kejinget jingpla jinget kabakra apoga Bible de ne jong Thomas abang ulayo ban ta yo Jesu te kaju ke jingkar khu mangirung insayo pet ka jingtho ka bong phide ban khndiat ka homework kitab Sekaraya kad ar shipo but kitab jingken ar pho kadwe tapi pule kine pinsa yo jingshai halor ke bang batai fi hanne te ka gospel ko angru gumne don sagawe ke jing thok den gospel Yohanes life on you khat khandai life on you ka jing thok ba ong kibri kin pet ya uto bala khila dong aying ile pan ka singi ni pet ke do jong Jesu bala dong donut ba khutam jong Jesu but kine gi ba pet kin yo jingkar ko Thomas ula kta ula yo jinget mangero kene ga de jingmur jong ka jingle ruble ek donut ba khutam jong Jesu te kum ke ingesem wat klet baroshi banai ha ala ka jong ka rukom sim ki to jing ruai sa ruai ro but chipon ke jingkar ko bangin sayo but ngenam klet Jesu ula aitu yang lagi jengim ban penimingi ban pelat imingi naki pok kisang jengi boro tingin nam kuslai shu nginam artatin shu tingin nam pedro ki jingpang jingi shitom jinge jinjinjar tingin pai shau Jesu badap dagi jingi snake ban kar ku yengi baru blai beren bor bro pa baru mensim bakor on kar ku yefi